sngi satlak jong ka ri India ban burom ïa kita ki nonghikai ha ka sngi kha jong uwei na ki nongïalam jong ngi jong ka ri India uba la don bynta na ka bynta ka freedom movement, u Radhakrishnan. Te nga ruh nga shim ïa kane ka kamuk siar ka jong nga ba ngan ai khublei sngi burom nonghikai kaba kyrpang na ka bynta ki nonghikai. Ha kine ki ar snem, lai snem ngi ïohi ki jingeh jong ki nonghikai shibun bha. Nga tip ba ki nonghikai ki sngew kumba ym don shuh ba tuklar lem na ka bynta ka kam jong ki, ym don shuh kiba peit lem ba ïasaid lem na ka bynta ka kam ka jong ki. Nonghikai ba ïeit jong nga, wat nym don kano kano ka jingartatien. Ngi ngi dei ka jylla hi kaba dang sahdien ha ka pule ka puthi. Khlem ma phi ngim lah ban dei ei. Long kiba ïaishah, long kiba don jingkyrmen. Mynta kane ka jylla ka jong ngi kan pynkhreh ïa ka election, ngin sa ïakynduh biang ha u 2023 da ka jingkyrshan jong ki nongkyrshan kiba pher bapher, jong ki MLA candidates kiba pher bapher. Na ka liang ka jong nga hi te nga sngew ba ngin sa ïakren ïa ki kam ki jam jong phi, ïa ki jingeh ki jong phi, ïa ki jingshem ki jong phi. Sngewbha ïaishah. Bad ha kane ka sngi ka kyrpang, kaba kyrpang ka jong phi, to shim ïa kane ka kamuk siar ba phin sngew ba phi la long kiba don bok, ba phi la jied ban len lade, ban aiti ïa la ka jong ka jingim ka ha ka kam ban pynkhlaiñ, pynproh ïa kane ka jylla ha ka liang ka pule ka puthi. Happy Teachers' Day ïa phi baroh.